Kaseng Neutrap Youth Council HYC, ha kajingelam jong ba Roy Kupar Syndrome, ha kalai phuai terik uluber, ulalum ya kajingelang jong kiseng Bhalang ne kilum garo bat lum khasi jantia, kibakentup ya ka Achik Progressive Approach APA, United Achik Social Economic Justice Forum UASEJF, Garuland State Movement Committee GSMC, Kibahap Harilom Garo bat ka JSN, JNC bat ka CORP, ban penlong tang Kawei ka Kynhun balajer kerteng ka Confederation of Meghalaya Social Organization COMSO. Uloong da kadur kadar jong ka Comso ki jingdawa na ka sorkar ya kinu ki isu kan long ka baklan bat ka bateli melon. Uloong ru lada ka sorkar kampat la ban penteri kam ya ka ILP kadai ban penteri kam shwa de ki kendon jong ka Meghalaya Resident Safety and Security arjar arpau ban ya dai ki pai riulum jong ni ka jalla. Ulakan turu ka sorkar jalla ban ya side ba ka sorkar India ban penjana ya ka Scheduled Tribe Order kat kendai spa sanpau. Kung kasing mendasingi la yo ban lumlang ya ki para noelam ki para Seng Bhalang ki badan napo rilum khasi bejantia kumju ru napo rilum garo hagni ga jingalang mendasingi la dan ki noelam napo ka Jantia National Council ka Jantia Students Movement napo rilum jantia langi la don ru noelam jong ka Confederation of Riboy People napo tem riboy ngila yo ru ban don lang wingkat ki noelam napo Garo Hills jong ka Achik Progressive Association namta kinoilam jong ka Garuland State Movement Committee namta kadon sa koi ka Seng United Achik Socio Economic Forum napo William Nagar hukumjo lah ka jington tingkat we ni social activist napo rilum Garo i Cherian movement ibadon rang ringkat mentarsi kajingbut jong ni ka jingya kenduk lang ka jong ni ha kani ka por ko menta nakalem do Seng ban lum ban lang ki para noilam ki para Seng Bhalang napo rilum khasi jantia napo Garo Hills kadai ban wan lang ha po kaju kami ban ya merjingmut ban ya kren abai dei bat ki benta ki bakta yangi kum ki try muluk kata nam ta ka judgment rio nyautrap ka jongi khasi jantia kum ju ru na benta ki parlok jongi napo Garo Hills ngiyo iya ka jingma ka baap kam tambe yangi kum kita ki try muluk ang ni po kani ka jela ka jongi lembah kata ka jingrum kertap jong ki brio ki banaba ngila keren ni kani nakapor sa kapor ba ngiyo i ka jingrum jong ki brio ki kam tambe iong ngin ong kita ki Bangladeshi ki barung hapo kani ka jela ka jongi laringi pai sa po Garo Hills ngila i ka plain belt area kata ka jakari thor hapo Garo Hills bakini ki brio kilas nang roy kilas nang kiu ka jingpon pat ka jongki na Kawei ka por sa Kawei pat ka por tingi so thu ba kani ka jingele ka jongi laringi ki tamangi ang ni po khasi jante hills lada kamdon ka sur ka bami lang na po Garo Hills lada kamdon Kawei ka sur ka bami lang na ki pat ba nong shok snong na ki try muluk i kumba kasur lani kata ka jingdawa ka jongi ki susakut tang ni po rilum khasi ban jantia jongi tingi kwa ban lum ban lang haju bat ban penmi tang Kawei kasur namarngi itu bat ngi sotu ya kajingma ka baap yangi kum ki try muluk ladang ngim shim kinu kilak lenti ban dawa na kasorkar makin wanra yang kita ki an yang kita ki kendon ban te lakam ya kani kajingrum kertap jong ki beri ki banaba kham tam ya kita ki illegal migrants lani kita ki illegal Bangladeshi ki balas tang bandrung syakani gari ke jongi syakani ka jela ka jongi ti hakani ka jing kren mata kasni barok ki badon hapo hakani ka jing lang berkumjung ki don ki perlok Garo ki Seng napo Garo Hills ki bom Shimlala bandon mata kasni kila ay kata ka jing pentip sengi beki kloy bandon ka jing trelang bat kan sedon rupa jing kendu hakini gisngi ki banahmat ban ya kendu ya ki hakoi bat kapon re Kawei ka sur ka bami na kani ka jing lang mata kasni golong ba ngindon kata ka jing trelang hapreng jongi ki kendun Seng Bhalang ki badon napo rindu khasi jantia bat kumju ru napo Garo tidak Kawei ka sur ngila erai ru ban penimbiang lane ban penki imbiang yang ka Confederation of Meghalaya Social Organization lane ka Comso kabangi laju treteng aki por ki bamansya angkat baki porlok ki jongi napo rilum Garo tementa kesngi ngilarai ban penim lane ban penki imbiang yang ka Comso kabangin shim ya kiman ki bayade ki bakta yangi kum try muluk kata ya kajak mandriu
nyautrep kajak benrio khasi jantia kumju ru ya ki porlap jongi nagaru kabaningkong kamat kabangi bani kun ban penurlong ki jing dawa jing angnut ki jongi kata kalong KLB kabadang sateng hadu menta bat ya kabangi la keren ru naka Comso naka por ya ka sorkar jela bade ko India ka bang bala da himla ban ayangi KLB ayangi ya ka MRSSE amendment bill jong snam aja arpo nama ka MRSSE amendment bill jong snam aja arpo kadi jing dawa ka bulami lembaga jing eki ke baga Comso kala elam hakit bi por bi bamanswa but kabaan kabangi la ekren kamat kabana kaliang jong ka Kynhun kan seshim kalong ban dawa nak sorkar India baka day ban wanra no ya ka amendment habay day baka ST order 1950 ka ST order 1950 lada kumban batay lingkot kadai kata ka order ya ka ba la itu ya kita ki try review ki badon akan ka jela ka jongi house name ka knais pa sanpo bol president penbenai kata ka ST order 1950 ngi ngidang day ka benta jong ka asam ndai ondang ilayo ya ka jela la jong ka snam ka knais pa nyo ko a hapor bagi wanra ya ka amendment ya ka ni ST order snam ka knais pa nyo punrio ni iba ka sorkar India ka shu copy paste ya ka 1950 ST order ka shu wanra snam ka knais pa nyo punrio tila dang impet ya ka list ka bakum makalong menta ibma kidon kumbasan po adun rum po tuli kita ki tribes kibade kita la itu eki kum kita ki riulum ka ni ka jela ka jongi dengi ngi so ba kibadai hop ban yo ya kata hop kum kita ki tribal lan ki riulum kidi bandai betang khasi jantia bergaru bakat tu kan ni ki balade ki tribe ki bala shong asa kan ka jala jongi de la ngi pet ya ka ST order pat i kumba ngidon kumba sanpo dun rubhuturi kita ki tribes ki badon kan ka jala jongi ti kani kalong ke ka ba pelong yang ngiru kum ka jat benriu bat ya ngi kum ki tribe lok bandu ya ki babun ki benta bat chakni wat ya ka khendo ka siap ya ka khai ka pateng namala di pet ka menglia lan transfer act ko ong ba non-tribal cannot buy land in tribal land. Mak bantit jaka hagi jaka riulum. Dari kiwi bat ki tribal na kiwi ki jela. Ki bomde ki tribe muluk jong ni ka jela ka jongi namar ba kani ki ST order ka ay iki kata ka ki yo la bantit jaka. Ki yo la bande iki business ki ba fair ki yo lang ya ka jo ka ka bangi ni yo. Dalam den ipet pat iki bri ki jongi ha kiwi ki jela ki bamaki ki don ni ka ST order la ka jong ka list ka jongi ki jongi kimyo ya ka jo ka ha kita ki jela jongi wat ka Supreme Court duk kelak dan ban keren nak basai ba wei ST nak wei ka jela umlak bandit claim la ne ban shim ya ka hok jong wei pat ST nak tu ka jela te ka jengli kalong balai pat apok Meghalaya ka ni ka ST order kum ba kalong menta ka ailat iki ST nak wei ka jela ban mi ka ni ka list ba menti kata ngidon ki kadai bandon duk ka jing penbet ya ka ni ka ST order namar ba ngiyo iba kadon ka kentin ka mi kata ka list ka mi khasi kenriam upenar uboy uwar senteng umaram ulengam kimi akalis ringi kan ba kajat beri ka jongi kadon bet tang khasi jantia bat garu kamdai ban mi sada kiwi ki sub tribe kapen kulmar ini namangi ko bandon bet tang ka baladon lupa dum sha kadai bandon bet tang kumta ti kata kali Kawei kamat kabangi kum ka Kynhun ngin seshim ka bandawa na ka sorkar Meghalaya bandawa na ka sorkar India maka day banwanra amendment ya ka ST order 1950 ka bangi hakatu ka list de ben kuntop betang ki indigenous tribe lan ki tribe muluk yang i khasi jantia ba garu kumju tangkat tu kan ni ki balade kita ki trashnong ki blashong asa hangi hapo kajela jongi but kabalai ka bangi la keren ru ba ka weni ki mat ki bangin shim na kani ka Kynhun galong habay day bat ka amendment ya ka 6 schedule ya ka bana kaliang joko Comso ki snam ki balalay nilam ay jingtho sa ka sorkar India sa ka committee ka parliamentary standing committee bandawa na ka parliamentary standing committee kumnu banwanra ki jingkela kani ka 125th amendment bill jong ka constitution ka ba banwanra ki jingkela lan ban haka 6 schedule ti ta ngilak mi lenti shwa ba kandon ke election MDC ni election ki kandon kata ka ba sorkar India kan wanra yang ka amendment re do mentang ngimshim la UI ti kanir ka ni Kawei ni ki benta ki bangi kum ka Kynhun ka badon lang apo rilum khasi jantia ba nagaru ngila ban shim lang bat ki don ki wei ru ki benta ki bakum ka Kynhun ngin sa shim re Kawei ka basay kalong baladami kinu ki mat ladami kinu ki issue ki bakta lang yang ikum ki try muluk kumut ya khasi jantia bat garu kani ka Kynhun kan sa shim ya kilat kelenti bat kan sami syakman
banyak kun yang kibakum kita kiman. Kita gini kira kibangi ngila shim mendaksi ban Kawei galong ban penimbiang ban penim yang ke Comso sa sisi 4 ban shim kita ki isu kibangi ngila ban sa shim lang kum ka Kynhun ni berokwe. Shillong. So I'm leading an organization called APA based on Tura. So today we had a meeting. It's called Joint NGOs meeting, and meeting has been very successful because we have lots of issues regarding influx, and this is a very big issue, and we have to look into it. Politically, it's not happening, so we are the NGOs. We're building a common platform for this, known as Comso. So we have revived this Comso and we'll be working together. Our next meeting will be there in Tura. I think we'll let you know the time and the date. But the meeting today, it was like it's a concern about our tribe. Mostly we are the indigenous tribe from Meghalaya, Khasi, Garo and India. So by the time, as we are the settled tribe and we are the indigenous tribe of this Meghalaya, now we can see lots of influx are happening. Most probably we have to be very aware of the influx. So I am Garo, belong to Garo land, and I know in the plant bed area, lots of influx has been happening. Lots of unwanted activities are happening, and we can see the future. When we can predict the future, if these things are happening now and then our future will be in dark. Our future, our children will be in a problem. So this is not only the issue of our particular place, but in generally, this is the issue of our three tribes, mostly Garo and India. So we are coming up together. In a sense that government has to come up with a mechanism so that we can stop the influx. Things are happening. Knowingly, unknowingly, things are happening. So in that case, today our chairman has already conducted a very good meeting. Mr. Roy has conducted a very good meeting, and for the first time we have been meeting each other, and many NGOs, not only from Garo Hills, from Jaintia Hills, from Khasi Hills, and all over the regions we have come together, and finally we came up with a final conclusion is that we are creating a common platform that is called